Paralok, la don kawei ka jingjia kaba shisha kaba la jia shathie shapoh Ri Dkhar, ha kaba la don kawei ka briew kaba la don arngut ki khun kynthei jong ka. Te kumba phi tip hi ba ka dustur Dkhar, barabor ki ju burom bha bad ki ju ïeit bha ïa ki khun shynrang ban ïa ki khun kynthei. Te ha ka juk mynta te tharai la kham pher. Kumta kata ka briew ha kata ka jingïoh khun jong ka haduh arsien arwat tang da ki khun kynthei suda. Na ka liang u lok jong ka ryngkat lang ki bahaïing jong u, kim hun bad kim sngewtynnat ïa ka, namar ba ka la kha tang da ki khun kynthei suda, khlem ïoh khun shynrang wat tang iwei ruh. Namar ba uta u lok jong ka ryngkat lang ki bahaïing jong u ki kwah bha ïa ka ba kan ïoh khun da ki khun shynrang suda. Namar ba ki ïeit bha bad ki sngewtynnat bha ïa ki khun shynrang ban ïa ki khun kynthei. Te kumta kata ka briew ka la shem jingeh bha ha kata ka longïing. Bad uta u lok jong ka ruh u shu ïaleh dom beit ïa ka man la ka sngi, tang na ka daw ba u la kwah khun shynrang palan. Te la ong ba kata ka briew ka la pun khun biang na uta hi u lok jong ka. Bad ha kata ka por uta u lok jong ka u la ong ïa ka ba, ha kane ka sien te ka dei ban ïoh noh da u khun shynrang, lymda kumta te un beh noh ïa ka. Te kata ka briew pat ka la ong ïa u ba, kane kam dei na ka kti jong nga, hynrei ka dei na ka kti jong U Blei Nongbuh Nongthaw. Te kumta ban tip ïa ka jingshisha, uta u lok jong ka u la ïalam ïa ka ban leit check up ultrasound khnang ban tip i dei i khun kynthei ne i khun shynrang iba dang don ha kpoh jong ka. Te hadien kata la ïoh khubor ruh na ki nurse ba i khyllung ba don ha kpoh jong ka i shait i khlaiñ bha, tang ba i dei pat i khun kynthei, lyngba ka jingpaw ha ka report. Te kumta ki la ïa wan noh sha la ïing da ka jingkhia ha la ki dohnud jong ki. Bad ynda la poi ha ïing, uta u lok jong ka u la byrngem bha ïa ka ba mynta ruh ka dang pun hi ïa ka khun kynthei. Bad na ka liang ka kiaw ruh ka la byrngem bha ïa ka ba ka dang pun hi ïa ka khun kynthei. Hynrei ma ka pat ka la ju ong ïa u lok jong ka ba, kane kam dei na ka mon jong nga, hynrei ka dei na ka mon jong U Blei Nongbuh Nongthaw. Hynrei ma u pat ha la ka jong ka pyrthei um ngeit ïa kata ka jingong jong ka. Te kumta hadien katto katne sngi, uta u lok u la beh noh ïa ka na kata ka ïing jong u ba kan leit noh sha la ïing kmie la jong. Bad ma ka ruh kam lah shuh ban pynsngewthuh ïa u. Kumta ma ka bad ryngkat lang arngut ki khun kynthei jong ka ki la wan noh sha la ïing kmie la jong ha ka jingshah beh noh ha u lok jong ka u bym don ïa ka jingsngewlem bad ka jingsngewthuh. Te ynda la poi ha la ïing kmie la jong, ka kmie jong ka ka la kyndit marsien ïohi ïa ki ba ki la ïa wan poi ïing da ka dur khmat kaba sngewsih. Bad ma ka ruh ka la ïathuh lut ïa ka jingshisha baroh kiba la jia, dei tang na ka daw ba ka la ïoh tang da ki khun kynthei suda. Ka kmie jong ka da ka jingsngewsynei palat ïa ka, ma ka ka la pyntngen ïa ka bad ka la ong ïa ka ba, wat ju duh jingkyrmen khun, shaniah beit ha U Blei ïa kine kiei kiei baroh. Te kata ka briew man la ka sngi ka la ju duwai ïa U Blei bad ka la aiti lut ruh ha U Blei ïa kiei kiei baroh. Te kumta khnang ba ki khun jong ka ba kin ïoh ïa ka jingnang jingstad kum kiwei pat, kumta ma ka ha ka por mynsngi ka la suh jaiñ. Bad lyngba ka pisa kaba la ïoh nangta ka la ïoh lad ban pynleit skul ïa ki khun. Te ha kawei ka sngi kata ka briew ka la suh khun namar ba ka la dap bnai. Te kumta ha kata ka por la wan pynkha ruh da ki nongpynkha kiba dei ki para marjan jong ka. Bad hadien kata, kata ka briew ka la kha suk kha saiñ ïa i khyllung. Bad hangne ka jingkmen ïa ki ka long ba mynta ka sien ka la kha da i khun shynrang. Bad la pynlong ïa ka ba kan kmen bym lah batai shuh. Bad ka la sngewnguh ruh ïa U Blei uba la sngap ïa ka jingduwai jong ka. Te haba phai pat sha uto u lok jong ka, ma u hadien ba u la beh noh ïa kato ka lok mynnyngkong jong u, ma u u la ïathoh biang noh sa da kawei pat ka briew. Ka thong jong u ka dei beit ba kan ïoh khun shynrang. Te ha kawei ka sngi la wan kai kawei ka briew hangta ha ïing jong u. Bad kata ka briew ka la ïapur khana ruh shaphang ka lok mynnyngkong jong u, ba mynta kato ka lok jong u ka la kha khun da i khun shynrang. Bad lyngba kata ka khubor la pynkyndit ïa u kumjuh ïa ka kmie jong u ruh. Te ki por ki ïaid bad ki tylun, uta u briew um pat ïoh hi ïa ka jingkmen kaba u la kwah, namar ba kata ka lok ba ar jong u kam shym la pun khun hadien la bun bnai ba ki la ïashong ruh. Kumta uta u briew u la leit shim dawai kylleng kylleng naduh u nongsumar dawai kynbat haduh u doktor hapoh hospital. Hynrei kata ka jingleit ai sumar jong u kylleng kylleng ïa kata ka lok ba ar jong u kam seisoh ei ei ruh em, shu lut tang ka spah khlem pun khun ei ei ruh em. Te kumta da ka jingsngew bitar, sa shisien biang uta u briew u la beh biang noh sa ïa kata ka lok ba ar jong u, namar ba khlem shym la pun khun. Kata ka lok ba ar jong u ka la ong ruh ïa u ba, kane kam dei na ka mon jong nga, hynrei ka dei hi na ka mon jong U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Te wat la katta ruh u la beh jubor beit ïa ka. Te ki por ki ïaid, ka kmie jong u ruh ka la khlad noh namar ba ka la tymmen. Bad mynta u la sah sa tang marwei, bad hangne u la sdang babe ba u la beh noh ïa kato ka lok mynnyngkong jong u. Man la ka sngi u la shu bun tang ka jingmut jingpyrkhat bad ka jingbabe ha ka jingim. Bad ka jinglong tymmen ruh ka la nang bud ïa u. Hynrei haba phai pat sha kato ka lok mynnyngkong jong u, ma ki mynta ki la ïa biang ïa bit lun. U khun shynrang u la heh, bad kita ki khun kynthei kiba u la ibeiñ ruh ki la ïa trei doktor baroh arngut. Na ka jingduk sha ka jingriewspah lyngba ka jingtrei shitom bad ka jingïaishah. Te ha kawei ka sngi uta u briew namar ba u khlem bam khlem dih shuh ryngkat ka jingbun jingmut jingpyrkhat, u la ïoh pang noh. Bad ha kata ka por ki para marjan jong u ki la leit rah noh ïa u sha hospital khnang ban ïoh ïa ka jingsumar kaba biang. Te hangta ha hospital ïa u la ïoh sumar na ka khun trai jong u hi kaba la trei doktor hangta. Kata ka khun ka la sumar bha ïa u, bad kam tip ba uta u tymmen u dei pynban da u kpa jong ka. Bad uta u tymmen ruh um tip ba kata ka doktor kaba la sumar bha ïa u ka dei pynban da ka khun trai jong u hi. Te ha kata ka jingsumar jong ka ïa u, ma u u la koit bad u la long ban leit noh sha la ïing la jong. Te kata ka doktor kaba dei ka khun bym ithuh jong u, ma ka ka la isynei bha ïa u. Kumta ka la map noh ïa ka jingsumar jong u baroh. Bad ma u ruh u la sngewnguh shisha ïa ka. Hynrei kim ïa tip pat ba ki ïa dei pynban shi kpa shi khun. Te uta u briew haba u la wan sha ïing, ma u um pat ïoh hi ïa kata ka jingsuk ka jingkmen ha ka jingim jong u. Kumta u la rai kut ha lade ba lada long kumno kumno ruh hashwa ba un ïap, u dei ban leit pan map noh shuwa na kato ka lok mynnyngkong jong u, lada long kumno kumno ruh. Kumta u la mih na la ïing ban leit wad ïa kata ka lok mynnyngkong jong u. Bad um tip shuh la slem ba kumno ki ïa long ïa man. Te ha kata ka jingleit wad jong u ha kaba khatduh, lyngba ka jingkylli na ki briew, u la shem shisha ïa ka ïing jong ka. Bad hangne la pynkyndit ïa u ba kata ka ïing jong ka ka dei pynban da ka ïing paki dulan, ka bym lah shuh ïa u ban ngeit. Te kumta u la leit tied jingkhang bad la plie ruh da uwei u khynnah shynrang. Bad uta u khynnah shynrang u dei da u khun shynrang jong u. Kumta u la kylli ïa u shaei ka kmie, bad kaba don bok ka long ba hooid ka kmie ka don ha ïing. Kumta mar shu wan ma ka ki la ïa peit iwei ïa iwei pat da ka jinglyngngoh. Uta u briew u la pynmap ïa ka ïa ka jingleh jong u baroh kiba la dem. Bad ma ka ka la ong ba ha ka por ba nga donkam ïa phi, hynrei phi pat phim don jingisynei ïa nga. Hynrei mynta pat haba phi la donkam hi, te kumno pat ngan leh? Ha kata ka por la wan ruh kita ki khun kynthei na la jingtrei. Bad ka la pynlyngngoh ïa ki ka long ba kumno une u tymmen uba ki la ïa sumar ïa u u la wan poi pynban hangne ha ïing jong ki. Hynrei lyngba ka jingïathuh ka kmie pat ki la ïa tip ba u dei pynban da u kpa trai jong ki hi. Te uta u briew u la pynmap ïa ki. Bad ha kaba khatduh lyngba ka jingpynbor jong ki khun baroh lai ngut ba kan map noh ïa u, kata ka kmie ka la map noh ïa u. Namar ba ka la sngewthuh ba ha ka jingim briew ngi donkam beit ïa ka jingïamap markylliang lada long kumno kumno ruh. Te kumta sa shisien biang kata ka longïing ki la ïoh ïa ka jingkmen bad ka jingïasuk ïasaiñ sa shisien biang. Paralok, kane ka story ka la poi noh sha kaba kut, bad hangne ngam don ei ei shuh ban ong. Te sngewbha sa comment. Khublei shibun ïa ka por jong phi. Khublei shibun.